Hakanegi Yukrish Bakhuid tong in Dubai Nagabinda Kayinga Senjong Cyril Dakar Bat Kong Vingtori Da Shilla Bad Baroki Kun Kiti Kun Ksiu Kamda Menabinda Serpai Da Jirchla Banne Renew Niduairu Nagabinda Ida Pindingen Nonkar Deket Sngi Ka Jungi Mendaga Sngi Iba Pindingen Niduai Nagabinda Kindiunam Hinyuta Nagabinda Ki Kamgi Jam Jungi Duai Nagabinda Ki Balaklat Chestland Langrai Spria Langrai Jeffrey Hinyuta Evergreen Shine The Bedded Shine Shibidet Shine But Shidalin Hujon Duairu Nagabinda Ki Jinkoi Jinkia Jong Kindiunang Hinyuta But Richard Hinyuta But Donald Hinyuta Duairu Nagabinda Donaldo Sotun Benioga Jinkoi Jinkia Nagabinda Ka Jingjataid Bamjukut Mensiam Duairu Nagabinda Shidahun Walang Badon Hapadenge Jimpanga Jingshitom Lai spark son Palei. Pada tonginang ngi scam haga jing don jongo jisu haga ne yukrish Bakhuid baro mangingi shimenda haga ne yukrish Bakhuid nginang bu ya ke jing dumu shime jongi pangi pendri balai alade ben yakundu bad yamad ya jisu haga jingim shime bad baro shing shisem ngi duwai na gabinda ga jing dumu jonga Bible convention haga ne ka kadar tarikh haga ne singi sajain bad baro ki bawan shimenda kamdame baro ki bawan kinyo ban pinyasuk badu trai haga Jimpla pop kadda ki rung ha ka Taïew Bakhuid ai bagane convention kalonga jimban kre na kabinda ban rung ha ka Taïew Bakhuid ban pen kre ya kamen siam chunki idwai na binda ki bapangi bashitam baro ki bashimenda ha ka mas Bakhuid kam kerpang na ki inga sem na ki hospital baro aga bor jisu kanang sei ha traika po chunki ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ Bad ka jinge jungo Palei, lem bad ka jinga silak jungo men sem Bakhuid, kindon rengka bat pi barra, Rengka bat firu. ko himen ko parato ngin sangesh por ban ko slai hala ka men sem jungi bun sin ngim shimla ngeit ha jisu, lese ngim shimla im ya ka jingim badu Chris ha ka ba kongu ya ka tinu Palei, bad ngim shimla im ya ka jutang abangela te lembaka jimpediang ya ka sakramen ha ka jingim jungi. Ka jing kot kristan balong ki ba pen scam ya ka jingim padu Chris bad halor ka jutang ka bangilate lemba ka baptisma to ngina penti mayelade kuslai halaka do no jongi halor ki pop baro ki bangilale Kotra Jisu map yangi side kud yangi
Palei lu dingi na baru ki pop jungi. Nga pelang. Au Palei badun bor baro. Badi happy men men kopara. kopara. Bangale pop shibune. Daki jim perkat. Daki tin. Daki kam. Daki jing le klet. Daki jing le palat junga. Daki jing le palat junga. Daki jing le palat bakrau e junga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid. Kabaya isa ka teisoti. Yakiange bakiri kuid. Badi api ko himen kopara. Benduai na gabenda junga. How try blay jungi. Ublay badan bor baro ni sene yangi. Badan dalam mapi ki pop jungi. Uniram yangi shaka jingi mbam jikut. Amen. Try kendrat ko blay isne yangi. Try kendrat ko blay isne yangi. Cristo mako Cristo rap kono penim jongi penim yangi. Try kendrat ko blehisne yangi. Try kendrat ko blehisne yangi. Cristo mako Cristo rap kono penim jongi penim yangi. To nginia duwai na gabenta ki jing dumushimet. Barkalor ka jing long jungi. Kumnongi de ben pin bait e ka jingim jungi. Ngila bandon bun ki jing duna. Ki jing pang ka jing shitam. Ngina ban rai kita baro da ka jing e thau jisu. Ka inga sem jungi. Ka la wei jungi baro ka wei. Iduwai na gabenta ka Bible Convention. Bakalang ka basizo na gabenta baro ki kun ki bawan shimenta. Kumjuru ki bashimenta online. Baka bor jisu nam pau haki baro. To don lem kotrai bat kitu ki ba wan karpad hakama jame but to paid eat yakito ki ba bu yala ka jinkarmen ha ka jingis ne jame ba enda la pen koid yaki na ka jingting e jongi pop kin yaine ha ka jingim ka Bakhuid but ba en pen long yaki ki nongyo pateng ya ka jingkular jame da utrai jongi Jesu Kristo kon jame uba im bar sansha renkat bad me ha ka jingelong ka we jongamen siem Bakhuid Oblay junom la junom. Amen. Palei na kitab Genesis. Hagito kisngi u Abram ula demngon hadu kendau pat ublay ula ong hau. Hakmi kajutang jonga kadon bat pi. Pat pin salong upa jong belin ba ki pait penriu. Ka kerteng jong pi kan omlong shu Abram, Henry, kerteng jong pi kan salong Abraham. Naba ngalap penong ya pi ukpa jong belin ba ki pait penriu. Ngansa penroy parum pare ya pi, pan ngansa penmi ki jait penriu na pi, pat kis imru kin sami na pi. Ngan penskem ya kejutang jonga, hapteng jonga pat pi, pat kikun kiksiu jong pi, pateng la pateng. Kejutang kapanek junom, pangan long ublay jong pi, pat jong kikun kiksiu jong pi, kipahadin jong pi. Di ngan ay hapi, pat hakikun kiksiu jong pi, hadin jong pi, ya kari kaba pisyong basa, kari kanan barok kaway, pakan long kanong kenti pashi junom, pat nga nganlong ublay jongki. Di ublay ula ong hao Abraham. Mapi pat pinsarake ya kajutang jonga. Mapi pat kikun kiksiu jongpi. Hadin jongpi pateng la pateng. Kakitin jong utray. So ya ublay. Samsis pak san lambaran news pak knepusan. Wat sau nyo wat prakat we.
ken radu yai ken mau yala kakula juno tuda berkat kaboru trai toat gak majongu tu yai ken mau ki kampela girai bishar jongu kun Abraham ko kun Jacob ibala jeduble ulang mau trai jongi unang bishar perte utrai ken radu yai ken mau yala kakula junong junong yai ken mau kajing kular buai yu Abraham badu Ishak jutang baulas mai ula penskam mau Jacob jutang baulale amengan ai kari kanan kumri kenti jong me utrai gen radu yai ken mau yala kagular junom yaro utrai uprisisu yang joy pasgap ka gospel jangmu wapene shu yakidonu jang pimenta kasi hene de shashkore kasur jong utrai yaro utrai u Christisu yang joy pasgap ka gospel jangmu Utrai undon rengka bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ya anis. Kabram hame kutrai Ujisu ula ong hakiju. Shisha nga ong hapi. Lada uno u kongu ya ka ktin jonga. Un omad ya ka jingiap lanoru. Kiju kila ong hawu. Mintate ngitip syai kadar ba me shongsuit. U Abraham ulayap. Kinongya tule paru kilayap. Pinban me ong lada uno u kongu ya ka ktin jonga. Uno mad ya ka jingiap lanoru. Hato me kam krau ma me benya upa jongi u Abraham. U balayap. Bat iya ki nongya tule pa ki balayap. Me kam ba me de uye. Ujisu la jibab. Lada nga ay burom ya lade. Ka burom janga kanam shondore ye. Ude upa janga uba ay burom yanga. Uta ya uba pikam ba ude ublay jambi. Henre pimshim itu yawu. Ngate nga itu yawu. Lada nga laong ngam itu yawu. Ngan jindalong u basyukor kumapi. Henry nga itu yawu. Bad nga kongu ya kaktiin jongu. Upa jompi u Abraham ulakamen. Ba unyo iya ka Sngi janga. Ulayo iya ka ba dulakamen. Tegi ju kila ong hawu. Mempat dapsan bus nem karita. Bad melayo iya u Abraham. Ujisula ong haki. Shisha nga ong hapi. Shua ban ka yaw Abraham ngalong. Kumda kila karmau ban kawang yaw. Henry Jisu ulaburi yalade badulami naka temple. Ka gospel jam utrai. Kaciro yame ko Chris. Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ.
Kaktin ubelai minta kasngi kapen syai hangi ba lemba ke jingim badu kris ngi light im. Kene kalong ka pang baro ka wei jong ka gospel. Lada ngi pediang ya Jesu haga jingim bad ngi im badu kris ngi nom iya. Nap minta habang ngi yosngo ngi nom iya baro mangi ngitip ngin sayap. Namar ngi yo i ya ki himen ki para jongi ki yap ngi yo mat ya ki jingi yap jong ki kimi ki pa jongi ngi yo mat ya ki jingi yap jong wat ya ki kelung badang shuka ti baro mangi ngitip kadon ke jingi yap but haba pi yusngo kane ka tin nga ong happy shisha uno ba kongo ya ka tin unom yap lada pemdon ke jinget haki ke bara kaba Jesu ong pin perkat kumba perkat ki brio bara ki brio ki yap Jesu kran talk let's say ke Bible ka talk yangi namar omdon iveru badang im lada longkum da ngide ben yoi yaki patemen jogi ngimpat yoi yano let's say ngiyos ngo naki kimi ki pa jongi ki ba ong chapangu pa ime iparat imerat kumta terte henrang ngimpat yoi halaki jongi kemat namar ngitip kilaya tenre Jesu padu ong kumno hangi minta kasngi lembaga ni gospel ladangi kongo ya kakti nutrai nginom ya bat ki ju ki balas ngap ya Jesu kelalingo kilawang meshong sui namar lada ngi ngimdon jinget ngirung ngin kren tek kumba kren kini ki brilese ngin sakren ki ktin kaba kam kor bania kaba ki ju kila juba pelashong sui namar ngi barang itip man shisin laka ngi debania henry kai ka bau Jesu kren hangi menda kai ka bau Jesu ku aban pasha jingmut hangi kai ka bau Jesu ku aban hikai ngi lempa kane ka jingi kai jum ka ba mut Jesu mshim la kren chapang do Jesu dan kren halo ka men siam jongi na mau Jesu pen kardor ya ka men siam ubriu palat ya ka do ka jingim ha ka do na maru Jesu lawan hikai ki briu kumno ngilaban pen pa ya ka jingim men siam jongi barban kenjo ya ka beneng ha ka jingim jongi na ka daga daw ha ka jimpule beningong na ka kitab Genesis ngios no ublay ula te ya ka jutang badu Abraham ula kongo ya ka jutang hangne kalonga jutang bad ka tinu belai bad haba wa Abraham ula kongo ya ka tinu belai ya ka jingkala ka ba ningkong ka ba ha ka jingim jongu kalong ula yo ka kerteng batimai on deshu Abraham henry pinsulang Abraham bad ula yo ya ka jinglong ka batimai nangta namarba ula kongo ublay ula ong kikun kiksiu jompi kin roy parum pare bad pin kerlalanga jaid bendriu kabayar bad kaba bad kabadon kaburo kane kalanga jimmandoi nagabinda ki buriu bakaloi ben kongu ya kaktinu blay minda ban sautu halor kane ka pang Jesu la pin kot komno haba ki buriu ki ong pim pat kinjo wat sanpos nem nangda pi ong pi yo i Abraham badu Jesu ong shua ya Abraham ngalo kane kalanga pang ka ba kongsan ka ba ngide ben bujing mot Jesu ong shua ya Abraham ngalong kalonga ketin yemi ergo ka ba mod nga kane ka ba mod ublay ula peni bad pen pau ha Abraham ngalong Yahweh Jesu kran hangne ngalong Yahweh ru ublay ru la ong ngalong kaba mod hangne ngi yo isai kadar ya ka jingya de bajan jom Jesu badu blay bad kialong kawai bad ngite pro Jesu la ong ha ka bastang joga perte kalodon kaktin kalodon badu blay kaktin kalalong ublay kaba mod lada manga bad mapi ngikwa ban im junom ngidon kam ban pendap ya ka jingim jongi da kaktin jongu try ngide ben im ha ka gospel nakata kada ka gospel ka hai na manla ki Eucharist Bakhuid ngi pule ngi puson ya ka tenu balai kaya ka batang jia lemba ke jimpediang ya ka tenu trai ngidang roi ha ka jinget nangda ben pediang ya Jesu ha ka do bat ka snam chomu ka tenu balai ka pinya kendu yangi bat ka jingshi sha jongo balai ka tenu balai ka penim ya ka mensiam jongi kadba pisngap ya ka tenu trai kadba pi pule ya ka tenu trai kaya ka badang jia hapo jangi ni kerlalong uble ngalong
wan hapo jongi baladang ngalong wan hapo jongi ngalong kam timmen banyanga badiepi naga takadaw ki ju kim par sautu kila ong Abraham ulong timmen henre pi pat pidang kinna Ujisu pat ulong kam timmen ya baro ka perte shua ben tao ya ka perte ujisu udon badu blay ula tao ya ka perte naga takadaw ngidon kam ben sabutu ba lemba ke jimpediang ya ujisu lemba ke jingkongu ya kaktin utrai lemba ke jimpuson ya kaktin utrai ngidang kinjo ya ke jinglong jongo blay ha ke jingim jongi kadba pis ngap ya ngam minda kaya ka bedang jia hapi kalong pidang kindiu yala de dak ba puson rengkat badnga kaktin utrai pidang raya ka jing kemensiam jampi syaga jinglong jongo belai syaga jinglong jonga bening bad kaktin belai kadang raya pi benya kendu ya ujisu benya mad ya ujisu man ka por habangi puson ya kaktin utrai kai ka badang jia hangi ngidang lait luit na kawe ka jinglong sya kawe pad na kawe ka pop na sya kawe pad ngidang yo jingkuit namba kaktin mar ka jimpuson ya kaktin utrai ngidang iyo ya ka jinglong ngalong hapo jangi ngaru ngakelolong ubalay hapo jangi lempa ka jingkongu ya kaktin nakata Jesu ang lada pi kongu ya kaktin utrai ladangi kongu pi kongu ya kaktin janga pinom laban yap kamensiam ubalay kadeban roy hapo jangi but ka jimbam janga mensiam jangi kalang ktino belai jimbam janga mensiam jangi kalang ktino belai habau jisuang ladapi kongo ya ktino trai pinom yap kabamod ngimde banai ya ke baro janga ne ka perte lada ngiai bakala ya ka bam kai ka ban sajiang itip ladapi ai bakala ya ke bam ya ke kulung jambi kiniap dan bon ki brio ki bakala ai bam lese lada pi ai ya ka jimbam ka ba ki brio ki bam a ki kelung kin sa yo pang kin sa yo shitam kin sa kelon kin sa yap te nagate ka daw lada pi bakala banai bam ya kamensiam kai ka ban sa jia kamensiam jombi kanya kamensiam jombi kanya bon ki brio ha ka ne ka juk menda kimnang banjit ya ka jimbam na ka benda ka mensiam. Te nagata ka daw ki buriyu ki yap ha ka mensiam. Ngam shimla ong siya pang jing yap ha ka do nga kren siya pang ki buriyu bayap ha ka mensiam namar kimnang banjit jimbam. Kimnang banjit ya ki jimbam kabate ya ka mensiam. Kabayada ya ka mensiam. Kababu ya ka mensiam nagabinda ka jingim bam jikut nagatagadaw Jesu la ang hakakas pa jung yanis bad ya ka ketin ka bang ngakren kalong jingim bad mensiam yanis Henry po lai ka ketin ka bang ngakren ka ay jingim bad kalong mensiam hagaju ka dur Jesu kren halor kane ka pang bun gijaka ka ketin ka ay jingim bad khaba ula kren bad ka kente Samaria ula kren hakaju kane kapang ka ketin ka yalam yapi sha ka jingim batimai nagataga daw ko himmen ko para wat haba uyanis Bakhuid ubalong usindran ba ide jong Jesu kumno ula kerlalang sindran ba ide jong Jesu ula kelong usindran uba ide jong Jesu na marula jahan badu Jesu la ide Jesu la yem badu Jesu la kongo yaw Jesu badu Jesu la perlong yabu usindran ba ide u yanis Bakhuid ula ong kumno halor kane ka pangitim Jesu yanis ong kaketin kalonga jingim kaketin kalonga jingshai kaketin kasenshar halor ka jingdum halor baru ki kam bangi yakendo jinge ha kane ka perte kaketin kalaban sensha nakataka daw habab yakendo jinge ha ka jinge mensiam lese bun ki bri ki on wadladanga duwai klam seizo fata wadladanga persyang pan perlong bun jai ki jing duwai on don jing seizo lese ha ka jingem jambi pimpat imbadu kris lembah kaktin dese pilom bajai tu palat ban pule yakatinu belai lese pidang pelong bun ki jing duwai henre pimju pelut por ban puson kaktin ban long ki kon bam ju yap pide ban
id yakatino trai pide ben pule bat puson yakatino trai pide ben pendap yakamen siam jambi dakatino play lem komta pin carload yaka jimbam kaba pensiniu yakamen siam bon ki himmen ki para jangane ke parte ki carload yaka jimbam kaba pensiniu yakamen siam iki pop ba bon jai ka jing snga ba bon jai ka jingauria bon jai hakane ka dur pipin jot yakamen siam jompi ko himmen ko para lemba kane tin ka bangis ngap tongin shim yaka jingrai ben penim yakamen siam jangi da ka bakintai ya baro jait ki jimbam kaba pensionio yaka jingroi jangkamen siam kanamba nginom iya jisube id karko kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban jid yaka jimbam kaba te yaka men siam jangi bangin kentai ya bara ka jimbam kaba penjot bat pensionio yaka men siam jangi en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. tangin plai ka jingi ngange How play Bob and Borbara, no tau of name like I can do, but how Jesus Christ upon my marvation, would try to me, Yawela Punaman Sim Bakhuid, Yawela Kana Maria Pisoti, Yawela Shalabain Hapopon Dius Pilatus, La Sanar Panayawu, La Yapla Tepiawu, Ula Kiashakibaya, Agasni Malay Lami Padibaya. Wala kiu shabne shon mon blay pap and borbara nang daw man pat ben bishari ki bayim bat ki bayab ngangit no men sim bakui haka balang katolik bakui haka jinya selo ki riko haka jimap ki pop haka jimi pat ka do haka jingim bam chukut amen Lai spa Bakhuid. Beit gani ka jing terwa, beit yang iku try. Gad ka bangi don kendra, di sel pavan ai. Jing na jong me try, jing na jong me, jing im jong me try. to ya duai ko himmen ko para bak Nam ta ka chingaro ka purom ka teng jungu, ka chingoto yangi berkabalang Bakhuid jungu barakoi. to pes no ba ko trai ngi kar par ya gini ge jing tarwa kinia pakin men doi ya ga jing kala ka ba mut jangi badru ya ga jim penim ya ka parte baraka we dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka bat phim Ringka bat piru. to kentiu ya la ki donut Ikentiu ki shau to ngi nai ngu ya utrai ublei jangim Ka shong hong bat katei. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut namar lemba ka jingsha shitom ba penim jangu kun jame ka prte baro ka we kala nang ban pla ya ka burom bam chikut jame naba da ka bor ba pla janga dim pana me pen pau ya ka jim bishar jame ya ka prte but ya ka bor janguta ya ubala sanar pana pat konda kenrat rengkat bat baro ki angel bat ki rikui ngiro ni aingu aidam yame kadbangi penpana daga jinkamen Bakhuid, Bakhuid, utrai ublei kipai, neng percaya sawada kaburam jong me. Usana, usana, turwai ublei shajong, usana ublei juno, en yaro.
para duai na do katonur bangin nang yo ke jim penslet mai halo jongi dau men siam Bakhuid bandup sngoto pora ka jing kardor jong ka jingim badu Chris lempa ka jing kongo katin bangin nam ya par ngi duai ru na ka benda baro ke bri ke bashimenda haki program ba per la pelong da ka Holy Redeemer River Center ya iti ya kan ke channel ba ka don ke jim pensle halor baro ke bri ke ba snap ki puson haki ne ke sngi kat bangi Palei ya ki jingi kai halor ka pop ban pen kre na ka benda ban penyasuk padu jisu inang duai bahkan don ke jimpen sele arsha halor baro ki beri ki skap pat ki puson kini ak men siam ben kala ka bamot dashisha melong o Bakhuid ko trai kat me jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadi me topen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya men siam jame kum ga jer halo jongki bakin kerlalong iangi kamet bagas nam jango trai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pedianya ka jing shashita ula shim ya upo bada ka baingo yame ula kedia yavu badulai halage senran u on toshim batobam nakane pi barro namar kane kalonga medjanga Yaka by nighty, naga benda jumpy. Hakaju ke recommendala le abamu le shimya ka kuri, badaka baingo biang yame, ulayaka halage sentran u on. Toshim bat the dina kanepi barro. Namarka ne kalonga kuri janga snam changa janga jutang batimai bat bam chikut yakaben pen mi naga binda jumpi panaga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop tale yakane ben ken mau yangam kosnam bakar dor jangu Chris to pen koi yangi pen koi yaki men siam hadim pen koi pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi na ubamen naki kalam Kajimaya jongka jinget Katasin bangi bam yune upu Badmi dilagane kakuri Ngipen benaga jing yam jong ne kotra namar kata ngi ki papen menda ya ke jingya bad ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngoi dem namar melanyu yangi ki babit benia hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas ngever ngi karpadi me bangi ki beyo binda hakamet bad gas namu Chris ngin long ki bala penya tali khawai da omen siem Bakhuid taken mau ka tra ya ka balang jamme kabala priang hasatala ka parte pato penjana ya ka ha ka jingi rengad badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Maravenu Bishop jangi bad bar ke lingdo bad kirinium taken mau lemro ki himen ke parashin rang bad kende ki bala yoti ada ka bakarmen ya ka jimmi pad bad ya baro ke bala klat no ga jingi sne jamme top diang ki shaka jing shai ka kama jamme to isne ngi baro ngi karpad yame barengad bad ka maria teiso di Bakhuid ka kami jango bale we also Bakhuid kurim jaga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid bad baro ki rikoid ki bala pen sabha yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha jingim bam jikut bad bengin ro bad pen don buram yame da ukon jamme o Jesu Christ dawu lembadu badhabu kanlong hamay ublay upa badan bor haga jingelang kaway jung men sim Bakhuid baro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin duvai naga benda bara ka jingay ka jingarku kabangi trang benyo kum juru pangilang kikun kibam yap haka men sim haka no kadur pangilang kikun ki baroy haka jingim men sim iduvai naga benda ka convention
hakan ka singi sai jain but baro ki jing tumu jongi duai naga binda ka jimpen kre jongi hakan ka por naga binda ka jimpen yasuk but kam dame ya baro ke video ka bangi pen minang ne kadon ka jimpen slacker pang halor baro ki bri ki ngap bakin ka la ka bamun ko pa jongim Wa bening ka long Bakhuid ka teng jome. kan wan ki ma jongi ka long ka mon jongi hakan do ku ba bening toai ni minta jing wam jongi ka bahala ka singi badama ri kan jongi kumbangi rima bi kabeles niu berbadela mengi shaga jimpen shoy and rate applied ni nagas niu top light ingi kotrai ni karpat nagi jing sni barra haga jing spoon jame tai jing suk jing sign hagi sngi jongi kramba haga jing arab ka jing sne jame ni light barabona ka pop bangin yo jing era nagi jing jin jar barra khabangi dangap kemelen dia ka jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jong nong penim jongi o Jesus Christ Namar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ka buram chunam la chunam. Kotrai Jesus Christ meu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai i happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jami hendra ya ka jinge janga balang jame wat ha ka jing spoon jame tai ha ka ka jingsuk wat ka jing atli khawai khat kum ka mon jame mame uba im bada basan sha junam la junam Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor renka but pim Rengkat bat dap daga jinge do Christ to gini ai markelia Ku kun lang ro du play make it keep up to so se ne yangi ku kun lang ro du play make it keep up to so se Hakumi ukun lambro jonga blai. Hakumi bakit naga pop jonga partay. Sukito ke bala korcha ka jinga wai jonga ukun lambro. Ku kendrat gemlong bai song ho gemendrum po ke yeng chunga. Dei shong kana ke yeng ke musib ja sakia hi.
Bakhuid is no ngoyame bamelong ublay bashisha Jesu melapon bamelong ublay ubadon lupa shuaya wa Abraham me ubalong Jesu melawan hapodon urjungi lembaga pinjame lembaga communion Bakhuid melalong dolong snap melasang sabat ni karko karboy yang ibay pa ibay bangin dubla banyo kaniga jing solto bat ka jing shempang banim barabor bat me bangin nom iap lanoru wala na kamen jongi kado jongi kaya bangin nom iap ha kamen siya Yesu risumari ngi daga bor ng tin jame bad nilang ikon kiba wat shidaya me kiba im rangkat bat me man ka kelima jongi jing im jongi karko kardo yang ibaro kiba snap bat ipuson ya tin utrai bat kiba shimenda agane ka mas Bakhuid kamda me yakini ki himmen ke para kiba shimenda online pinri blai shushu yaki ya rab yaki ban lai do na ke jimpang na ke jing shitam kamda me hakane ka por na ki pop jangi babaro kiba pangi ba shitam ki ni la ban late plan pop ban penia suk bat me wad ya ke batia pang ai ki ba ir batoin jangi ki nang shim kia ban ya lam yaki ban ya suk bat me ko Jesu ai bori ki ba pai bai Jimben Shai ki baro hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Ituai nagabinda ka jimpen jempura nagajimpen chitam shipor agabaduai jing duai jubilee Kopa uba habani Toai baga jinge bamelai hangi haukun jame Jesus Christ uhimen jangi baga telik jing janga jinge spon kan klang haki donur jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ga jing karmen balakarku nagabinda ga jingwan janga hima jame to ai ba ga jinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shangtai ban bet ye kisambai janga gospel to ai ba ki du kisambai kan pin kala dur na shapo ya ga jait ben riu badia ka parthe mariam barko kawai ha ga jing kumil indi batikena ya ga bening batimai bat ka parthe batimai Barenda ki bor jung bamen la bingno kaburam jame kan ting shine jino to ai baga jinga e jung jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jung jing karmen ya ga jingang nud ya ki tiar jung kan show happening ai baga taga ju ka jinga e kan pensa prian ya ga jing komen per jing suk jung dong sius pa jungi satala ka prate shame problay jungi bala karku juno kan long kaburam pat ka jinga ho juno amen Kopa jongim Bahamening kalong ka Bakhuid ka patay jome Kanwan ka gima jome kalong ka bon jome Hakan daw kung bahamening Kawai ngibinda ka jimbam jongi ka bahala ka sni Badama ang igiring kang jongi Kung bangiro ni maapi ka balay sniyo yangi Paduwatelam yang isya ka jong penshoy Henry tapulay tingi na ka basniyo Amen Kublay ko Maria Padalap ka jingaye Try don bet palakar kuya panapay kinde Palakar kuya usok ko jong pam Jesus Ko Maria Bakhuid kami jong kublay Kublay na kabinda jong iginom pop Minta bla ka por ka jingayap jongi Amen Kaburam Kau pa daw kun bermesim Bakhuid Kumbang kalalang kami kong kumjur minta bla para po Junam la junam Amen Tok nginia duay Endalap sa yangi daka jingay ba palait im ngi karpad yaga jingisne jame ko trai ba da kanehi kai sakramen daka ba mepsa yangi hagane ga prate men prolong yangi kinungyo binda lem haga jingim bam jikut da u Chris utrai jangim Amen
utrai undon rengkat bat pim Ringka bat nu ya ka kli jambi karpadi ka jingkar ko na jisu to isene ya ki pai jame ko trai ngi karpad kumba nagas ngi shagas ngi ki kentai ya kabam pin sobha ya me en pendap ya ki pinban da ki jingkamen ha ki hukum ya lade dau kris utrai jangim blei badan bor badan kar ku ya piupa balkon padumen sim Bakhuid Amen. ki lesuk ban pen bana ya ka kobar bha jong utrai Isang o yaw play. Number san punyo. Tuhan sunan silspa asya bukot yapi Tuhan sutrai jisu ben koi nong po babli Tuhan nok loy waslem Tuhan Palei ben shuya be Sjaj gai nau klem shen jing tian jing su Palei Kaburam hauk pa berkuno mensim Bakhuid Ubang lang mamaningom jum tab barabor junam la junam amen En yoro yutrai Jesus Christ Junam la junam. Amen.